Yaslok tilang bat ngi ka khat kendai terik urempang hamadan football pokse bat mat ika jingilap election ka bansa kenmau. Yasham bat ikertong jongi iba penyat sings em iba ni konya ka election Shaka Khasi Hills Autonomous District Council na Nong Thamai constituency. Sakhi dala dia ka sab kerpang jong iway na kiriw don sab ilanang hujan iban pen iya ka sab jong i ha ka rukom pensawai ka surkren ka bakhamper bat in kren shapang ka longkor longjaj habri unyo trap pen berngai la dia de ki sur jing rai bat jing tem na ka kenhun bat tebet ka khmi creative society bat iba ban ker khar kungor pen yo ru saya ka pawar no akbar senteng nong dhar isembut menteri rangba ka jela iba preston tensong inya don ringkat bat ni ringkat ka jingya don lang ki bahyeng hasem jo iba latip lang khar kungor bampai hadwar uglai bat kinongi lampati ba pher wan man sakhi ek sap kerpang shong ban ma de ka ba barok lang tungin wan ra ek jingkela ngin sia syambat phi ha ka te gesni